Kublai pi baro hagani ke video ngan pin ino ye pi kumno pin apply nam ta ki post ki baper ki balai hapo jong ka Meghalaya House Delhi te menta directly ngan pin pi kumno pin apply nam ta ki post ti lada pidang dei ki batmai ha ka video bat khamta me ha ke channel ki jonga subha one me klet ban ye share shaki paralo ki bajan ki jong pi lada ki kwa ban apply nam ta ki post jong ka Meghalaya House Delhi but khamta me nagabenta bapinya subscribe nagabenta kiwi pade ki khubor ki banangwan hagabede ban ki khubor like kam tito matang nya sedang no nagabenta kani ka process te link na u Google search sa click hang te make recruitment te hadin bapila click hang te make recruitment sa search pinyo ikani ka opsal website jong ka makerecruitment.nic.in te din bapila lap hang ni click ha kani ka website te din bapila click ke to website kan lam ye pi shagwi pade ka page te subhai shaban nga namar kanet ka khamslo nga happy tharai yo le se ka step masin click la pau ikan pau ye phi kumne te sa check kini ki advertisement hangne ki don shubun lane ki dates of exams hangne ki a ki post ki bapila ada ban apply te subha sa page nang nemo lada phim pat download ya ki admit card du sa download ti nakabenta kitu ki candidates ki bakwa ban apply ya kita ki post jong ka Meghalaya House Delhi ti yole say philade ban register teng ha kane ka make recruitment ti phim don kam ban register ha te sai sin han reshu login be hangne ti ban login hangne phile kumne register email id jingsha ngala de ban batai bhai phi ha kitu ki video ki bladem ba chisin be pila register ha une u make recruitment ngong bu bhai ya u email id jungphi but u password nama da phi don kam ban apply ya kino ki post hai kino ki singi lane kino ki banai ki snam te subha ban shu enter ya u register email id but u password sa login kan salam be je phi sha ka application te nakabenta kito ki new registration pade phimdan kam ban login hangne rei phya ban register shwa yalade te ban register yalade click hang te batho click here to register te hedin ba phila de ban click hang te kalam biang phi shakwai pade ka page kabong kumne kan peni phi kumne pe kini ki page te hakane ka page kan peni phi kini ki instruction mud ya ki candidates ki bala sungthu ki bala tip bat ki bala nang ban pule ban sungthu pharang subha ban pule bhai kini ki instruction baru khoi khnang ba phin tip kumno ba phin apply lane kumno ba phin pandam ya application form langba kani ka online mode te hangne ngam da bun kitin lane ngam kwa ban pule in details ya gane ki instruction namar ki bun ki don do tili points te subha ka ei ka banga batai bat nga hikai nang ne page bhai kani ka video na do ka basdang do bandakut wat skip khnang ba phin su thu ya kani ka jing batai bat kumno ba phin pandap ya kani ka application form te ngan click by direct hangne batho click here to register te din ba phila de ban click hangne kan lam yang phi shak wei pade ka page te subhaya sha namar hadin ba phila de ban click hang to kan lam ya phi sha ka application form of registration lane form of registration ba phin register shoyala de hakate ka official website jong ka Meghalaya lane ka makerecruitment.nic.in te subha banesha ngaya ban biang ye phi sai sin namar ba kanet jonga ka slow te lada ka jaka jong phi kanet ka speed ka mod ba marsin click kala lambe ye phi sha ka page ka ba ni ba phi haban pandam ane fill up ya ka registration form
Tito hadin ba ngila ada ban klik iaitu click to register kan lami phi shakan ke page ti hang ne phinyu I candidates registration ti phia ban fill up lane pandap ye kini ki jingdon kam par khoi khnang ba phin yo ban register yelade ha kate ka website ba phinla ban apply ye ki post ki pa pher ki ba nakleng jong ka mekhlaya government apply ye ki post mo namar ba kidon ki department ki ba pihak ban register lungba kane ka make recruitment ti pihak ban register lane apply nang ne phimla ban apply nang no ritang na kane ka make recruitment rigidon pade ka to kane ki department ki ba kila don dan la ki jong ki official website ki ba ka ai ban apply lungba ka official website jong ka hi handai kidon pade kiba pihak ban apply nang ni te nagata kadang ong bu bha ya u email id but registry but u password hadin ba phila de ban register hangne te ka step ka ban kong but ka step ka ba ar kadon hangne ka step ka ban kong hangne ka personal detail email id password te phia ban shina ya password but email id u ba phi pendon kam man la por confirm password first name ka teng jong phi middle name don kam hang tu the surname pia ban pandap ka jai date of birth ka tarik khas name ban banai gender kan thela nation rang relation pi don hinging day bat no lane pi I relation you know mother lane father email lane ipa nanta father or mother names pia ban pandap hang tu nanta father lane mother occupation and itre you email ipa jung pi marital status married ne unmarried pide husband name for married female only lada pide kentei pi ong married te pi ban ai bat kerteng jong ulok jong pi mo hande lada pi pat married lane lada kishrang don kam ban pandap te and then next come to address and contact detail present address hane state Meghalaya district. In which district are you living? The sapandap hantu. Village and town. The gatoru pi pandap ya kashnong gajong pi. Locality pandap gaju hi kashnong. Landmark katu nonit lanem dan kamban pandap hantu. Pin code jong pi mo. Subhaban pandap ha. Nangta permanent address pade. Nangta permanent address. Shubu lada kani ka present address jong pi. Pimpat kan riak jaka te ka permanent address ru ka dikunju te shu klik hang te ba tho badon box hang te kumut la wan hi hang ne amdon kam banda pandap mo pimdon kam ban pandap henry lada ka present address but permanent address jung pi ka pher te phya ban pandap ga jong te subha ban kan mau bhai kata next pade hang ne general details are you SC te ka tu plan tip hi pandap ST nama ngai kai nam ta jungi ki khasi hi ke bade ki ST and are you khasi jantia garo hitip hi hidei wei hidei khasi or jantia or garo satik ang tu nata are you Indian citizen yes angte kadon yes if yes please specify te da don kam than ban specify hang ne have you ever represent country state to tik big no lada phila shimbanta haki sport jong gi district namar bi ngidang dep ya ka Meghalaya games te lada phila present teng haki games ki bafer ki badai jong ka country lene state lene district sumaban ting 2 years lene no hari lada phila present lene represent namta ka state lene ka district but ka country ban provide ru bat ka details ki jong phi lani ka certificate hande lada phimpat shutik be no don kamban pandap ne are you member of NCT ka to no if yes ka to ru don kam are you person with disability te hangena panta ki badang bidang biang phi tik be no hande ya ki ba duna document tik yes tang ba phya ban pen i bat ka certification PH category, PH percentage, but ka description pipang ayu fish tom kumno piang pandap lut hang tu nagbantai ki disabilities people ni candidates. Tiadin bapila de ban pandap hang tu
kanwan hang ne saka educational qualification dak benta ka kerdan ka ba phi la de ban pule ti ka benukong hang ne name and address of constitution of institution no ti ka institution ayu ka ba phila pendep khadu ya ka class jung phi pendap hang tu ka exam jung phi phile ka board na university pendap hang tu examination pass class ayu phi pendap hang tu sajid hi hang tu la don nata honor subject of specialization branch of study ka honor subject hang tu pendap general subject pendap hang tu nang ta year of passing ka snem ayu phila de ban pule nang ta division hang tu phi pass number bagano ban ka percentage hang ne phia ban ken ka percentage ti nakam ta ka percentage pin so bha ban pe bha yo le se don ki exams ki ba ha ka certificate ki claim mention ne claim peni ya ka percentage phia ban calculate hi phia ban ken hi sepandap hang tu mo ti lada don kino ki candidates ki ba don percentage lane ki bom tip kuno ban ken percentage ru subha ban bu ia ki comments ki jong phi yo le se phimnang kuno ban ken percentage ngan sahi kai phi ban ken percentage ru mo ti tang kata hi ngakwa ban happen phi and other qualification lada pidang don nalor ketika class ka phila pendep yo le se phi pendep ki pede ki qualification te subha ban pendap hang ni no nang ta knowledge of languages te ka ktin ayu ka ba phi tip na kini ki southly phi tip ka ktin english tik english phi tip ka khasi tik lang khasi lada phi tip garo yo le se ki khasi kim tip garo te nai tik mo yo le se kan janjari phi kin wan ki jingli ha ktin garo yo phim nang pon pule ban juba tik be tang ki to lai tli la bia nang ta understand ka to speak ka ju nang ta read ru ka ju but right ru phia ban pendap kum ju to sorry to ma the namtaki garo candidates you have to take garo okay so you should confirm that your knowledge of languages will be garo on english for the garo people then kata service detail you will see pila de traiting hangno are you employed the lada pila traiting yes ampa traiting no subhaban tik be no nang ta hang ne pade lada phila dap trei phya ban mention me phitre he ndei lada no pade mdon kam nature of appointment gitu baro khai mdon kam mo gitu tik be no previous occupation nang ta phya ban pandap hang ne occupation phitre eu ngamong ba phitre ha ka department jong ka government la ne ki private sector ndei ka bomut ba phirap eu phitre nang kha ne phitre mystery ne phitre eu phya ban ya thu hang ne have you ever been debarred kane pade tik be no subha phila ju sha kan tight ne phila ju sha be ne hakinu ki examination conducted by UPSC be kuto termo iswa ben tik be no kane ru tik be no nang ta please enter the text as shown in the image te hadin be phila upload ban pendap ikini ki details par ko bahasa check ba properly before you enter the pin code like we say captcha mo une captcha ne phya ban pendap hang ne 5FHAW une di captcha chunga ri udon na captcha chung phiru pendap bet kum bajulong tambah wat nam I space pade tidin be phila de ban pendap itu captcha sa tik hang te ha box kan kelarong blue but khnam bali hang tu tidin be phila de bang tu adin ba phila de na recheck yang ki kerteng ki jingdon kam parok khoj ba kanom don kono jing bakla te sa register sa click hang to batho register tang tahi kan saya lambiang phi shakoi pada ka page ka ba phya ban upload ya ka dur ko jong phi na ne photo mo ka stage ka ba te pe hang ne une star mark hang ne ude indicates mandatory fail
indicates mandatory field katak momut kini ki star box star marks baru khoi pihak ban upload ndei ban i ada pi nang ne kumut ban register ru phimla are te pihak ban upload kini ki badon star baru khoi kini bom don start la da phim pandap ru umlele kata dei ka jing batai ye umni star indicates mandatory field tanggam tahi hak ba dei ban kini ka application ke pihak ban register ye le de the next ngan pen EP hak be dei bat kumno pen upload ya ka photo